Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kibor Sanshar jongga Rieh Sweden kiba lamaham lepa bakari kadai ban penkre yo jaga jingkie Thma Kynsan kila penbena ban penlut pisa $6 million lani $10 million nakabenta ban Shna Pynbha yaki Ktem Rieh lani ki bunker nakabenta ki Pynbha. Kani gari kadon mentah hadun riu pusau hajar teli ki defense bunker kiba lala ban nyam kumba $9 million ngot ki brio. Naduk bakari Sweden kala penyesok kum kadekat jongga North Atlantic Treaty Organization hau leber arajar arpusau ka Civil Contingencies Agency kala penlong ya ke jingsor jamin ya ki Ktem Rieh tengen ha ka bakidon kattu kat ni ki balak ban nyam daki hajar ngut ki nongsong snong ha ka juga por. Ka Civil Contingencies Agency kala pentip baki ni ki Ktem Rieh ba Shipor kin yadai ki Pynbha ladadon ke jingja syather bom bat syather namding. Kamtam na ke jing penon kam ya ki tiar Thma nuclear, ki tiar Thma chemical bat biological. Om tanggata ka sorkar kala penbiang lepa ya ka jing don kam nadu ka bapen klan ya ka cyber security bat ka jing penbiang ru ya ki dawai dashin. Haduk mentah kidon arpusan teli ki jaka Rieh ki bahe kibala sedang ban Shna lepa na ki prapau teli kibala temu ban Shna. Menteri rang baduk ke Sweden Ulf Kristersson dang hau benai kelal kot arajar arpusan ula ong bakari Sweden kamdon satia ha ke jing yelek Thma. Lem ni ka don ha pedeng ke jing syong sup da ka ba ai nuksa ba ke jing syak hiar Thma kala banja ka nogono ke por na ka daw ke jing kini jubor ke Russia ya ka Crimea hau snem arjar khatsau bat ke jing hiar Thma jong ke Russia ya ka ri Ukraine na do usnem arajar arpo ar.